Kani gade Pati CCTV. Hadin baka yang syari Meghalaya High Court kala penmi ya ko hukum panam syak syo ikenong khayi ki basong de mar harot surak bahri ki footpath hakeleng ke jela kala mi ke jing od jing nam na ki babon ki bala imjana kani ka kam mentala bon snam dang hakini khindat sngi ki nong yaw hapo kalama jong nong yaw association yodo kalaj ban pan pawi ki jing e jong ki haki bor ka Khasi Hills Autonomous District Council bad hane ka sngi pat sakit khot jong ka Meghalaya Greater Shillong Progressive Street Vendors Association Kilami pertai bandawa nak sarkar banwa dikilai kelenti nak benta banweng ya kejing jungki nak kejing dono ya kamai keji jungki ke baman nak sngi rengkat ki plakat ki batho halor ki babon kejing dawa nak sarkar kila dan ru kat to kan ni kejing tho ki baong baka kam de mar hamadan kamlong be an bar kinong de kim de ki baman Kinoi lam jong Meghalaya Greater Shillong Progressive Street Vendors Association ka dawa nak sarkar banweng ya kejing jungki bat kabokong san hi kalong ban petre kam no ya ka an ka bakar pang banya da ya kom kini kinong khahiren ki bakamai tang ban em jakpo na ka bade ki mar ki mata jungki harot surong ke jingwan yang jong kini kinong dia madan te angkat ke jibat ke jing sanran ni mata nomor balai pilai kini kisni ba ka sarkar o ka judgment ro kala ai ba kan pha implement ya kat kalo rei ta lada kipan porsi panai na lesi lada kipan porsi panai makna ro kini sia lada kim song kini sia ngatharai ke dawan ban survey nomor ke jing dawa jo kini mata ban ka TVC ban implement ba ya kan ika state actually ban penwandor pun ka sarkar ni ti lada kini sa kimwan shong hang ni ten survey ya kono ya kino ka da hoke ka jing ya khi ka long bai barok ko we ka philai menta ka barok kut ki jaka ki don bai kane eviction te menta ka jing dawa jungi na ka sarkar bahkan pentrai kam kloi ya ka an bat kan wan survey kloi Kani gade Pati CCTV.